U Myntri ka tnat ki kam poh ïing u Amit Shah hynne ka sngi u la ïakren bad u Myntri Rangbah ka Manipur u N Biren Singh bad u la shim jingkheiñ halor ka jinglong jingman ha ka jylla. U Amit Shah u la kular ïa baroh ki jingïarap ban wanrah ïa ka shongsuk shongsaiñ ha ka jylla. U Myntri ka tnat ka koit ka khiah u Mansukh Mandaviya u la khmih ïa ka Food Street Project ban kyntiew ïa 100 tylli ki jaka bam kiba khuid bad ba tei ha kylleng ka ri. U Myntri ka tnat ki kam bar ri u Dr. S Jaishankar u la pynlong ïa ka jingïakynduh bad u Secretary General ka SCO u Zhang Ming. U Jaishankar u la ïaroh ïa ka jingkyrshan jong u ïa ka India ban long President jong ka SCO bad u la ban ruh ïa ka jinglong President ka India la ai mynsiem da ka jingkular ban ïada ïa ka SCO. Ha India ki don 3,900 ngut kiba la ïabit thymmai ïa ka jingpang COVID-19 ha kine ki 24 kynta ba la dep. Ha ka lympung IPL, ka Sunrisers Hyderabad kan ïakhun pyrshah ïa ka Kolkata Knight Riders ha Rajiv Gandhi International Stadium ha Hyderabad ha ka por 7:30 mynta ka miet.